Hagani keski ke bakrau keski ke bakerpang aku panai kublai sengi ribhoi district basuk pasanya pi baro kamtam ya iwai pi wai nang song snong jong kata ribhoi district jongi ki long kemi long pa ki perlok samla baro ki hybrid baro ngasu panai ke jing kublai ke bakerpang AAP par nga kitbok kidrueng nga kitbok kid nasib ba pinlong ki basyat ki baklan pinlong ki bakiu shikmat bat pinlong ki bajob haga noga kam haga noga puli puti ke bapile haga jing im ke jongpe nga kwa rok ban kentu ya ka jing yada yalade napi kum ka jingrap yangi ke government ban yada ka kum kane ka por ke ba ngisem ya ka jinge ka pasar khaya do kata habede bat kane ka covid-19 ka baki ong te ngai khublai ro ya baro ki administration ki jongi ado EDC hadu ki officers jongi bapher ki department but baro kitu ki volunteers ro ki baladon kitilam ban yarap ye ke government ban yarap ye ke district ban yakun persya ya uni kunyang jingpang covid-19 agane kesni ke bakarpang nagaleng jonga ko MLA jong katen cirang constituency ko apanai ke jing kublai ye baro ki padba jong kari Ribhoi district agane kesni ke jingdap aku prasnem ya ke jingyo ya ka district Ribhoi dengan ai ke jing kublai ya iba betul di Lempang pada baro ki balaya dan benta ban penyo ya ka district Ribhoi bat kunjuru ai ke jing kublai ya ki parlok MLA baro na ki santali ki constituency bat kunju ya ki MDC jong santali ki constituency ai ke jing kublai ya ke jing tresh tom ki ham halala ki constituency bat aku cukup pon ai ke jing kublai ka administration DC SP bat ki head jong ki departments ki repair kamtam hagene por jong pandemic ke jingja jong ke klam dengan ai ke jing kublai ru ek sarkar halor ki developmental works ki kampan roi jong ka Ribhoi district hi Brockway but ngaken turu ba ka sarkar kanang pai company susu nak benta ka ki kampan roi haka district hi Brockway but aku cukup por nak kalian juga kum MLA ai ka jing kublai ya baro ki padba jong ka district hi Brockway but ngakitbok kitweng baka district ke jongi hi baro kanang ki usaprang ha baro ki benta nasim ya kane ka kabu kane ka por na ka benta ban ai kublai ya baro ki peran susnong bi apo ka Ribhoi district ka bi ki jongi halor kane ka jingdap ar prasnem jong ka jingyo jongi ya ka district ka Papura nadu south ri ujun haga snem kan kandai spa kandai puar nadu balayo ya kane ka district ka Papura sungo ban ai kublai ya ki nongyalam hagu ka por ki balaya pelut ya ka por ke jongki ban yakun hadu banda yo ya kane ka district ka Papura ka jongi ka Ribhoi district ban sungo ban kan mau ya ki kat tu kan ni ki nongyalam ki bala du thia du dem na ka banta ban pen urlong ya kane ka jing thumu jongi pajba kum I let fadar sngi leng do nang tra I Dr. Didi Lapang bat kiwi ki rurang ba ki bala pelut ya kapor ki bala ya kun na ka banta begini yo ya kene district ka Papura kum ju rong ai kublai kiwi ki rurang ba ki long kemi ki bala don benta ha tu kapor ha ka ba kala pelong sisa ka jing suk yang I long benta ban bot ya ki dinjat ki jongki ka Ribhoi district hi kala nang kiu na ka bor sa ka bor ha ki badai bat kaliang jong ka roi ka par development bala dangin pe ha ka jing kiu ha ka perkhat ka perdan ka jing lang ka jing start kalong brio ko man brio ni sungo purom sibun ya kini ki baro bat bedi long ba jung inong yalam jungi ki bala yalam bat bangi ki long mentaro bagi nang ibut ya kini ki jing kai ke bagi yalam yani bat ni scam bagi Ribhoi district kanang kiu na ka por sa por bat ha ju ko por so ban ai kublai terpang na ka benta jong baro ki nong yalam kum ki MLA ki MDC perlok baro ki nong yalam snong ki snong repair ki nong yalam balang repair ki long kemi ki long kapa ki kun samla ki NGO seng balang barok ki beladon ke benta ban perlong ya Ribhoi kumni kum bagalong kadi ke jing ya don ketilang dong barok ki pajba nong snong so ban ai kublai terpang ki ban ha ba kum gani kesngi so ban ai ke jing kublai ka Ribhoi Foundation Day ka bersuk ka bekemen ini ka ba aku prasnem ke jing dap jong Ribhoi district ki jumi
ya barok ke nong shnong jong ka ribhoi rithem lo ik ki jongi ribhoi rithem kari jonga lumlang ki khun jong pha tlingin yang ha ka wei ka kerteng ban kiu kurdan Perlok be jong athem ribhoi ingkong ning shap ngan ai khublei ya barok khoi ki long khme ki long khpa ki khun samla shnang ba kenthei ki nong lam niam ba pher ha khani ka sngi ha ka sautrek julio khna khna ko ar ba niyo ek district jong lede ka district bu mi ju khat kari bhoi district bar ka jingya jinti jong ka district mata kla da kumba ar prasnem ha ka jing shisha ha ka ni ka por ki program ki labon kumengi kita ki nong mi khmat jong ka them ri bhoi ki leader bro khai ni la ban mut ban pelong ya ta program bangin celebrate ek ni ka ri bhoi day bangin yele ekmen ngin yele smubha ka jing dap ar prasnem but ha ka jo por ngakam pau ya baro khai ki baran hne ba ka jing bomla bani kundu kerpang hi breok jong athem ri phoi nakada bangi khoni ni khlam u khat ko corona virus bat philai hi ka sham jing jar bha umdei tang ha district jongi umdei tang ha state ba ka perthai baro khowe ki khuni ka ni ka khlam corona virus but ngai ba kini ki frontline worker guma ongi warrior ki ba don hamman ki district ki ba don hamman ki state ba keleng ka berthai ki khun na do ki doctors na do ki police enforcement bar khoi ki be don ki khun banrat ingkhong uni coronavirus bar ganget ba kani ka jingya trailang ba nginang ya beteng imdei bangin ya do men sem ginang ya chkhman ailang khti kamon ka diang bat men sem namar hangta ka don ka jingya trailang ngila banrat ingkhong uni coronavirus tapi ha ko ka liang bre Kari Bhoi district hakini ki at prasnem ka jingya lenti na pipet ha ka liang development karoi ka par klabon pipet ki college pipet ki office ki paper ki officer ki bala let ki menang don ki barang wan ru kumno ka jing contribution jong ki ka don ban wan do de ni ka them ri bhoi bar howai nganget kani ka mensem ka jingya tri lang kanang don nang ni shakhmat ba nga kentu baro i para nong song ki khun ki hajar kari bhoi ba phin bolam ha ka jingdwai nakajing pha jangga ribhoi district barokawai khublei shibon menta ka sngi ka sautri ujliu ara zarapo kadai ka sngi ban sa jing mau bat kadai ka sngi ka bakrau ya ka dong ribhoi ka ba ik ke jongi badai ka ka sngi ngela yo ya ka district ka bapura kumta na ka liang ka jonga kum MDC jo ka mawati constituency hapo ka ni ka tham ribhoi ngamla klemda kertiang din kandian ban ai ki jing songu iki rurang ba ki badang don haduk mentah bat ki balaklan no ki baldan ka mensim ka masinrang ban penyo ya ka district ka bapura amla aklam da ai khublei kerpang i mahe ebeng jukhat i dr didi lapang badelung ba jong i ka por ka bailong kumu menteri rang ba jong ka jalla i balai le shitam ban penyo ya ka district ka bapura khublei shibun mahe ban amla aklam da ai khublei kerpang ya ilit Reverend Father Si ibladon ke benta ke bakrau penpenyo ikan district ke jongi amla klem da ai khublei ya i ba ar kan sai makdo iblong secretary jo ke demanding committee ke ko amla klem da ai khublei kerpang ya i ba SR Moksha MLA balakhlano amla klem da ai khublei kerpang ya i ba Dlosing Lingdo belum gue ni kiri orang ba joko tham ri bhoi bla idon ke banta namla aklam da ai khublei kerpang i kong estris sim belong MDC namla aklam da ai khublei kerpang na ke banta weipat melong jong ke tham ri bhoi ke jomi iba Rolinson shadam ibla thau ya ke ri bhoi antam ke bla long ke jing ai mensim yang i ke pateng ke ba menta bat ke badangwan lengba kani kecil wai ke jongi dan le se shibun ki rong ba ki banga ngam tip ngamla banjer kerteng ai khublei kerpang na ka pata chuki pada kum kani kesni na show ban shimi ke kabu ban ai ke jing khublei ke kerpang na ka banta baro ki nong mi khmat ke jongi ki MLA ki badan buram ke jongi baro sangon ki perlok MDC baro na ai khublei kerpang ru akani ke por nam ta ki nong sinchar shnong klam da jer kerteng nagam taki nong yalam balang haki balang gi pher kumjo gi nong yalam haki wei gi chingai na ai khublei kerpang nagam taki seng balang na ai khublei kerpang
na ka mentagi press bat ki media ro ki badan ke benta ka krau ban ke tiwi ke tong ripoi ke jong